ki jingdonkam kiba khmat duh jong ka Ïewduh. Ka sorkar jylla ka la bthah ïa ka tnat Urban Affairs ba kan wad ïa ka lad ban pyntreikam ïa ka grant jong ka 15th Finance Commission ha ki constituency kiba ha sor. Ïa ka jingïalang la pynlong bad ki lai tylli ki Autonomous District Council ban ïakren ïa kane ka mat. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la pynpaw ba katba ki grant ki treikam sha ki constituency nongkyndong hapoh ki ADC, hynrei kim shym la batai ka jingpyntreikam ha ki jaka sor. Te kumta u la pynthikna ba shen ka tnat Urban Affairs kan sa tyrwa ïa ka lad ban weng ïa kane ka jingeh. We told them to walk out at the earliest possible so that they can also participate, because you knew well that the 15th Finance Commission is ended up to March 2026. So we have left maybe only few months from now. So we have already told them that to walk out immediately and then make sure that this urban areas elected representative also are entitled to get this recommended scheme. U Symbud